khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Motor vessel Touska, motor vessel Touska, vacate your engine room, vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire. Okay, we gave the flare. Ki shipai duriaw jong ka United States ki la siat ïa ka jahaj jong ka Iran ha Strait of Hormuz bad ka la kurup ruh ïa kawei ka jahaj. U President ka US u Donald Trump u la ong ba ka jahaj kaba ka US ka la ïoh kurup ka dei kaba la tip kum ka Touska. La kurup ïa kane hadien ba kane ka jahaj ka tur beit wat hadien ka jingsiat pyntieng jong ki shipai ka US. Ka Iran ka la ong ba kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka soskular sangeh ïasiat bad ka la ong ba ka dei ka kam ki lehnoh bad kam treh shuh ban dang ïakren ïapynbeit bad ka US ïa kaba la buh ban long biang sa shisien ha ka 22 tarik u Ïaïong ha Islamabad, Pakistan. Ki shipai ka US ki la ong ba ki la siat pyntieng bad ban phah phai noh ïa ka jahaj jong ka Iran kaba tur ha ki jaka kiba ka US ka la khang lynti, hynrei kim sngap. Kumta ki la siat na engine jong ka jahaj bad hadien kata ka la kurup bad mynta ka don ha ka kti jong ka US. U Trump u la ong ba ka dei ka jahaj kaba jrong haduh 900 phut bad ka dei ka jahaj kaba lah ban kit liengsuiñ ruh. U Trump u la maham ruh ba un khyrwit naphang ïa ka Iran lada kam wan sha ka jingïakren pynbeit, hynrei ka Iran ruh ka la kren shai ba kam treh ban wan. Motor vessel Touska, motor vessel Touska, vacate your engine room, vacate your engine room. We're prepared to subject you to disabling fire. Okay, we gave the flare. Now we're getting We have ensured that no construction will be allowed. And hence, even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot ïa ka shnong, ngi kwah ïohsngew bha na ka shnong, te la khot ka la ïaid. Te ki la pynsngew hi na shnong ïa ki mat jong ki, if they keep apprehensions jong ki ruh ki don hi. Convey beit ïa ki ka stand jong ka tourism department ba ngin ym don ka construction. Te kumba long mynta kane ka project kumba ki la pyrkhat, kumba ki la plan, ka dei kaban pynmih ïa ki kam ki jam jong ki briew, ïa ki briew jong ngi hi. Ki bun bha ki jingbha kiba lah ban wan na kane. Kawei ka project ba ki don mynta hangne ha PB ruh ka ïaid bha, ka ïaid beit, ka tyllun beit ka kam. Ki bun ki local, phi lah ban peit ïa hangto, katno ngut kiba ïoh kam to, ki bun ki dei ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kano kano ka commercial unit kaba wan hangne ha ka jylla, ka don kata ka kyndon kaba 90% of non-managerial post kan leit sha ki locals, 50% managerial post ruh kan leit sha ki local. Other than that, ka shu long tang kata, let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba kaei kaba phi angnud ngi ruh hangne shuwa ban take up ïa kane ka project, ym dei ban sngewthuh bakla. Haba ngi wanrah ïa ki investment, haba ngi wanrah ïa kiba kum kine ki project, ngeit ïa nga, nga ong ïa phi, kaba khadduh ka jingmyntoi kan long ïa ngi ki khun samla. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.